Meghalaya Post.news. Laingut ki hybrid kiladu no ila kajing immenta kasngi kabade hadien kajing syabat haka boarding electric haka snong tangling bahab haka umyam police station haka than umroy hariboy district kani kajing ja kalaja menta kasngi haka por arbaji no phaisngi haka te snong tangling kabade na kadaw kajing tukut badham usainar electric uba khatway kilovolt haka surok bakiyan bad haka jing bomtep neyo iyo usainar kilaya na kate galanti bad syabat sandan haka boarding electric hawayo banya kran leng ba ka phone bad rong ba snong tangling uba boknong sam uloong bagani ka jingja kadai ka ba ompoi perkhan bagitei ki khna ha ka jingbom tem baha utu sainar electric kila lecha ka tei jaka bar khlampoi perkhan kila sha ban sandan ha ka boarding electric hadu baladu sandan yela ka jingim uloong ru na pedang gitei ki laingun ki bala klan no ha ka jingsha bat boarding electric u hybrid bakharwai snem bar khar snem karta ki dei sipara ha bakran halor kani ka jingja u ba bok nong sam kumurang ba snong ulaya thu baswa kani ka jingja basnusi kanja uladap banai ujor shagatanat MECL baladon ki sainar ki bala jandkun hakate kesnong barru balas new transformer bakila songdum la sitayo AA henroi nagalyang katanat MECL kamsem la chimkhe satya susu ulaya thu bagane jingja badkut usainar kadai kham haneng jong ka jaka balajan kut usainar hagaba manta kasngi khlampoi perkhat bagite ki hybrid kindu no e la jingim namar bakim tip satya bladkut usainar hagaba tangmaria poi hagate ki jaka kilasha abad hagaba boarding electric hadu bakindadu sundon ela ka jingim hagate ki jaka Meghalaya Post.news.